kawai ka bangakwa ban ong kolong ba ka jinjia ka ba menin ka sengi kolong ka jinjia ka skosi batru ka ba kta ya ka burom ya ka ijot jong ka jalame kala barong kawai balai nga ong kumta kade kadaw kolong ba hadin ba ka district administration kila ai ya ka permission ya ka KSU bakin pelong ya kata ka kerali ka ba kiro ki ai ka assurance ya ka district administration ba kanlong ka ba jajai ka ba yai bet ka ba ya renti ka ba nubdot kanu kanuru ka jing ya bensaw le ni ka jing ya penhuri hurang ni tenrei ko mo pinga thai kum mengilayu i ko mengilatip kham tam haki social media ki ba jiang i ba kitu kibriu ki ba ya join ya kata karali ki ba ya haki lenti ke seki surok ki dei ban ki ba deng de kamas batru ki ba i kumba kimut ban lej hier thama mdei ba ong ba yai rali i kumba kimut ban lej hier thama yanu re yanu hamno re hamno te ni yo i si sai ka te jingjia ba ka ki jingjia ki pas ngosi ki ba ki atak wat ya ki kali sorkar wat ya ki property sorkar bat kham tam ka ba ki target ru ya ki kali asam te kita ngi i ya ki ni ki AS number plate kabamut ki bersama datang klaim da pe klaim da nyo klaim da yo i wat badon ki klum ki kena wat badon ki kentei udon ki bapli ki ba wan yo ki wan hat ki ba syuyai lang baru nang ni siapo guati ti kalong ka ige ki jinjia ka ba ngosi ti nakaliang jo ka sorkar ka bangakwa ban kren da ka ba syai nakaliang jongi nginam aila ya ki bakum kini ki jinjia kin jia piang nang ni syakamat ti ngakwa ban batai syai hang ni baka sorkar benta nila apply ru nila invoke ru ya kata kaan ka bingi ong ka Megala Maintenance of Public Order Act 1947 bat ka bangi aben nakawi kapor sa kawi pat kapor hapo ka jela Megala jungi namar ba yakani mentang aku abanya thu ru bawat ka high court kala ai ya ka jing tho changi bangin submit ya ka affidavit ya ka action taken report bat kham tam ko mga on pi ki jinjia ki ba menin ha ka ba wat ki kali sorkar ki kali jong ki ba ka ba dei na po ka high court ru ka sya penjot ka sya penpra ha ki riu runar ha ki riu baman ki ba sim kabu ya ki ne ki eke bro ki jinjia ki ba jia menin kaski kumta ka ba nganga kerpat na kabenta kinong song kibaya kibayeng kibawan le sin na Guwahati sa Shillong lani kibalek na Shillong sa Guwahati na kaliang jongi ka sorkar ngin pentikina ya kajing sup kajing singan jongki hakaya hakayeng hakaba menne kadon ru kajing kang kali kajing bobsha na kaliang ka Assam ki pajba na Assam ki kiro hadin bagi yo i ya katu kajing le menin gaski kiro kiri ak ya kini dak kabaki pensang kimsha iki kali kibawan na Shillong na bekala ban hier se Guwahati lane ki kali ka banapur slaban kiu ki banapo Guwahati ban kiu syapo Shillong ti ya kini adin ba baro arlian na kaliang joka surkar chief secretary jong ka Megala baru chief secretary jong ka Assam nang tai DGP jong ka Megala ba DGP jong ka Assam kilai keren janman ka kenta ban resolve ikan isu ka ba menta dam katu ka nepor lala ban penbit ban penbiang ban penbet kam don su kanu kanu kajing kang lani kajing penjot penpra ha kalentian ka ba de na Shillong sya Guwahati lani na Guwahati sa Shillong dia kata kadai ka bang aku ban pedip de lord jong kaniru baro angut kisiem UCM jong Megala jong iu konrat sangma badi Dr. Himanta Biswa Sarma kialong in touch kia kren iwe pat bat kaba kisim ru ya karai kolong kin tau chu ya ka committee hakaba uwe minister nang tino po Assam bat uwe nang ni uba kin sapen benar satang kandidat por ba kandon kanja joint committee kaba habdeng jong ka Megala bat ka Assam kumnuban resolve ikan isu ba kanumdon kanu kejikta hakayat kayen markidon kikali kumang pi ke banginang ni na Shillong na Megala ngidon kam kerki ladingi hapan yat padien lembah Assam leni ka Assam kadon kam yat lembah jong ka Megala dikata kadai ka ba
nak kalian ke serkan ngasim de kata ketika kubur ke bang ke pat seisin pat ya kinong sok snong jong ke jela ke jongi ba kids ko ba ngin ya trelang bat ke sorkar namar kani ke bang ngi kwa kolong ba kanung don kanuno kahuri hura bat ru ba kan song suk kan song skan hakayat kayen bat kamtam kinong puli ki school ki college lani kin don ru ki exam interview kiba per kiba ka government lane ka district administration lane ka MPSC lasi ka fix na benta kini ki exam thungkam kiba per bakanum kta nam ne shakam